Paralok, ha kane ka video mynta ka sngi yn batai ïa phi shaphang uwei u briew uba don ïa ka jingpang mih snam kaba shyrkhei bha. Hynrei la suba pat ïa u ba u dei u ISIS. Bad kaei ba ki doktor kin leh ïa u, to ngin ïa peit. Kane ka dei na ka film New Amsterdam. Haba sdang ka film phin i ïa uwei u khynnah ba na Liberia. Bad la tip kyrteng ïa u ba u dei u Alan. Ha kane ka por katba u dang shong ban ap lain, tang mar ïa sngewthuh ba kata ka jingshitom jong u ka la nang trei bor bha. U la ïeng noh na ka jaka shong. Hynrei kynsan ha kata ka por hi u la kyllon noh ha madan. Kumta kita ki nongtrei ha kata ka hospital ki la ai jingtip noh marmar sha ki doktor. Hynrei la suba ïa u ba u la ïoh ïa u khñiang jingpang ba kyrteng Ebola virus. Naba uta u khñiang jingpang u dei uba ma bha lada ngat ha ki briew. Kumta ki doktor ki la ïaleh katba lah ban pynïoh kham kloi ka jingsumar na ka bynta jong u. Bad ïada ruh ïalade da kaba deng mask, kumjuh ruh ïa u nongpang. Bad hadien kata ha shuwa ban rah noh ïa u Alan sha kawei pat ka AD, ka Doktor Bloom ka la phone sha u Doktor Max ban ïathuh ba ki la don uwei u nongpang na Liberia ha kata ka AD. Bad ka la ong katkum ki dak ki shin hi kiba paw ba une u khynnah u la ïoh ïa ka jingpang khlam Ebola. Haba u Doktor Max u la ïohsngew ïa kata, u la wan wut. Bad ha kata ka sngi u Doktor Max Godwins u la sheptieng bha namar ba ha kata ka sngi ka dei ka sien nyngkong jong u ba un pynïaid ïa kane ka hospital ba la tip kyrteng kum ka New Amsterdam Hospital. Bad kaba dei ka hospital paidbah kaba la rim tam ha America. Bad hadien ba u la long kum u medical director jong kata ka hospital kaba la rim tam ha America, u Doktor Max Godwin u la thmu ruh ban pynthymmai noh ïa ki bynta jong kata ka hospital ba la ïehnoh la slem khnang ban kham kylluid ki nongpang. Bad hangne phin i ba u Doktor Max u la pynbiang ïa ki tiar ïada na ka bynta ka Doktor Bloom ba kan shim ïa ka treatment na ka bynta kata ka jingpang jong uta u khynnah. Bad ha kane ka por u Doktor Max u la batai lut ïa ki baroh ba ïa ka kam kaba nyngkong eh ba ki dei ban leh la khot ka Mayor Office bad ka CDC. Bad lada la thikna ba uta u nongpang u ïoh ïa u khñiang jingpang Ebola, phi lah ban shu batai ïa u nongpang ba un sumar hi ïalade. Naba ki dawai ki la don lypa hapoh kata ka kamra. Shu batai ïa u ba un leh khnang ba kata ka lyer kaba sniew bad ki jingpang kiba mih na u kin ym bit ïa phi, u la ong ha ki. Naba ka Ebola ka dei ka jingpang kaba saphriang lyngba ka lyer. Kumta baroh phi dei ban pyndonkam da ki tiar jingïada khnang ba kata ka jingpang kan ym ïoh lad ban snoh ha phi. Bad kan pynsuk ruh ïa ka rukom sumar, la batai u Doktor Max. Bad hadien kata shuwa ban rung sha ba don uta u nongpang, ka Doktor Bloom ka la dep ban pynkhreh na bynta ki jingïada. Bad u Doktor Max ha shuwa ban mih noh nangta, u la ong ïa ka Doktor Bloom ba un sa wan hadien 24 kynta lane hadien 48 kynta, ynda ka test result ka la mih. Namar ba kane ka dang dei tang ka jingsuba jong ki ba ïoh lehse un dei shisha uta u khñiang jingpang. Kumta hadien ba u Doktor Max u la mih noh nangta, bad ha shuwa ba un leit sa shawei pat, kata kawei pat ka doktor ka la wan ban ïakynduh ïa u. Naba la don ka jingïabriew hangta, kumta kata ka doktor ka la ong ha u Max, imat dei ka jingbakla jong u Doktor Kapoor ba kata ka nongpang ka sa ïap, ka la ong ha u. Hynrei namar ba u bun kam palat um shym la ïoh ban ïakren bha bad ka. Bad sa shiphang pat la wan poi ki nongtohkit na ka NYPD bad u agent uba kyrteng u Bratton na ka FBI ba ka CDC ka la ai jingtip ïa ki ba ki don ïa u nongpang uba don ïa ka jingpang Ebola. U Max haba la ïohsngew ïa kata u la sngewlyngngoh bad kyndit ha kane ka por. Ba uta u agent u la ong biang ba ki dang ap khmih lynti ïa ka test report. Kumta u agent u la ong ba un don ryngkat bad ki, naba kine ki nongtohkit bad ki agent ki la ïoh ïa kawei ka video ba la shna da ki ISIS ba ki la kam ba ki don uwei u nongbud jong ki naduh Liberia haduh New York City uba la ngat ha u khñiang jingpang Ebola. Bad uta u nongpang u dei uba la shah lehbeiñ, la ong u agent ha u Doktor Max. Haba ki la ïohsngew ïa kata baroh ki la sngew sheptieng. Kumta u Doktor Max um banse ban ïalam ïa ki agent sha kata ka jaka sumar ïa uta u nongpang. Bad haba ki la rung hangta ki la tohkit ïa u na shiliang jong ka ïit. Kumta une u nongpang ruh u la ïathuh ba la don uwei u briew uba wan sha shnong jong u. Bad u la batai ruh ïa ka kyrteng jong uta u briew uba kyrteng u Oya. Hynrei haba u agent u la kylli na u nongpang ba uta u briew u dei u jait aïu, une u nongpang u la ong ba um tip ïa ka jait jong u. Hynrei u la shu tip tang ïa kata ka kyrteng ba la ju khot ïa u da u Oya. Bad u la ïathuh ruh ha u agent ba uta u briew uba wan khot ïa u namar ba u la sngew lehraiñ ban shu kamai ha shnong da kaba shu die coffee ha surok. Kumta u la ïawer ïa u ban leh ïa kita ki kam. Bad u doktor u la ong, ka mut ba me la ngeit ïa ka jingong jong u? Une u nongpang u la ong, hooid. Bad u la ong ruh ba u la ïalam ïa nga sha ki doktor na ka bynta ka jingai tika ïa ki nongleit jingleit. Bad uta u briew u la tyrwa ruh ban ai ïa u ïa ki jaiñ bad ka tiket liengsuiñ lada ma u un ai ïa uta u briew mar shiteng na kaei kaba ma u u ïoh. Dei na kata ka daw ba u sa poi ha kane ka jaka u la phla ha ki. Bad haba u doktor ruh u la kylli shaphang jong u, une u nongpang u la ïathuh beit ïa ki jingshisha baroh. Bad haba u doktor u la kylli ïa u kumno me poi pat shane, une u nongpang u la ïathuh dei tang kane hi ka hospital kaba u tip hapoh America. Haba kita ki nongwad jingtip ki la ïohsngew ïa ka jingphla jong u nongpang ki la shu sngap jar. Kumta u doktor Max u la ong ha ki ba une u nongpang um shym la dei u nongleh kam sniew bad um dei u nongbud jong ki ISIS katkum ka jingtharai jong ki. Ngin sa lum hi ïa ki sakhi bad u la ong ha ki, lada u dei u lehnoh un jin da la poi sha Times Square, naba kam dei kaba suk ïa u kum u lehnoh ba un mih na Liberia ban poi sha Times Square jong ka America. U wan hangne ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, la ong u Doktor Max. Bad kata ka jingtip jong phi ka dei kaba la shu shah thok, u la ong ha ki. Kumta u Doktor Max u la kyntait ïa kita ki nongwan wad jingtip ba une u nongpang um shym la ïoh ïa ka jingpang Ebola bad um shym la dei u nongbud jong ki ISIS. Kumta kine ki nongwad jingtip na ka FBI, hashwa ba kin leit noh ki la ong ha u doktor ba kin sa wad jingtip na kiwei pat ki ri khnang ban tip kham bniah shuh shuh shaphang une u nongpang uba kyrteng u Alan. Hynrei kaba sngewsih pat ka long hadien kata phin ïohi ba une u nongpang u la prie snam, naba kata ka jingpang jong u kynsan ka la khie biang hangta. Hynrei ym shym la don mano mano ruh hangta, don tang ka doktor Blom marwei. Bad ka la pyrshang ban pyrta ïa ki paralok doktor bad ki nurse kiba trei hangta ba kin ïarap lem ïa ka ban pynphong ïa ki tiar ïada. Hynrei ka la shim bad ka la phong hi bad ka la shu batai ruh ba un ïada ïalade na kata ka jingpang, namar ba ki sheptieng ban shu rung kulmar shapoh bym pat ïoh ka report la ka dei shisha ne em uta u khñiang jingpang Ebola. Hynrei haba ka Doktor Blom ka la batai ïa u nongpang ba un ïada ïalade wut wut da kaba deng da ka mask oxygen, hynrei u la hap noh pynban na jrong jingthiah ha ryngkat ka snam ba phlei. Kumta tang mar ïa poi kita ki nurse arngut ki la pyrshang katba lah ban ïarap ïa ka Doktor Blom ban pynkloi bad ban sumar ïa u nongpang ba la phlei snam bad ba la thiah ha madan. Kumta namar ba la ïeit ne ei palat ïa uta u nongpang, ka Doktor Blom ka la rung noh wut tang da ka mask ha ka shyntur khlem jingïada ei ei. Bad ka la hap ban khynduh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta uta u nongpang wat la ka long kaba ma bha. Kumta ka la sumar la ka sumar hi hangta khlem da kheiñ shuh ba kata ka jingpang ka long kaba ma bha. Katba ka dang ïaleh marwei hangta ban ai jingim pat ïa u, u Doktor Max ruh u la wan poi hangta bad u la khreh ban rung sha kata ka kamra. Katba ka Doktor Blom ka dang ai oxygen biang ïa u nongpang, u Doktor Max u la batai ïa ka kumno ban leh. Kumta ka Doktor Blom ruh ka la shim ïa u injek bad ka la ai ha u nongpang. Bad kaba sngewtynnat pat ka long kaei ba ka Doktor Blom ka leh ka long kaba dei suda, naba uta u nongpang u la wan mynsiem biang. Kine baroh dei lyngba ki jingshim khia jong ka ban rai ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ki nongpang, ba wat haba u nongpang u la dei ban ïap ruh u dang im pat namar ki jingshlur bad ki jingstad jong ka ban sumar. Bad ïa ka jingpang jong u Alan la tip ba u dei u khñiang jingpang Lassa, um shym la dei u Ebola virus. Kumta ha ka sngi ba bud phin ïohi ba u Alan u la kham koit. Bad kita ki nongwad jingtip ruh ki la wan peit ïa u. Bad ki nurse ki doktor ruh baroh ki la wan lang hangta. Ka Doktor Blom ka la lyngngoh bha. Hynrei u Doktor Max uba pynïaid ïa kane ka hospital u la ai burom ïa ka Doktor Blom naba ka la lah ban pynduh noh ïa u khñiang jingpang Lassa uba la don ha ka met jong u Alan. Kumne baroh ki nongtrei ki la ai ka jingthap kti sha ka Doktor Blom naba ka la lah ban leh ïa ka kam bah, hynrei ha jingbym poi pyrkhat ka la ïoh ïa ka burom ha khmat baroh ki nongtrei kum ka doktor kaba trei shitom bad kaba stad. Sngewtynnat ba ki doktor ki don ka mynsiem ban shim khia ïa la ka kamram bad trei hok ïa la ka kam khlem da kheiñ dor. Te paralok, ka film ka la poi sha kaba kut. Lada phi sngewtynnat ïa ka khana, wat klet ban share, like bad subscribe ïa ka channel. Khublei ïa phi baroh.